Nga kwah ban pynkynmaw ïa kane ka history. Kumno phin batai history kum ha ri nongphola. Ho ka long kaba bakla. Jied ïa u MLA na ka party Prah. Jied noh ïa uwei. Namar ka Mawlai ki ong. Hynrei nga shu kwah ban pynkynmaw kum u nong Mawlai. Kum u nong Mawlai. Ka Mawlai ka la jied ha ki por ba mynshuwa na kajuh ka party bad MLA bad MDC. I Bah Stanley i la long MLA 25 snem, i Babu Linus i la long MDC na kajuh ka party. Nga kwah ban pynkynmaw ïa kane ka history. Kumno phin batai history kum ha ri nongphola. Ho ka long kaba bakla. Namar kata ka daw ki wad ban tyrwa ïa lade. Ki wad ban tyrwa ïa lade. Da kaba ki ong peit. Teng teng haba ngim tip ïa ka history, ngi lah ban ong ka dei phi mo, o la ai. Khnang ba balei ba ngin ïa ïoh ban ïa compete. Ban ïa ïoh ban ïa compete. Te sngewdei. Hynrei ngan ong ïa phi, kan kham suk ïa ka shnong ka thaw, kan kham myntoi haba u MLA bad u MDC ki ïa sngewthuh jingmut bad ki lah ban pyntrun beit ïa ka kam, kam dkoh ka kam, namar balei kam don ka competition. Ym donkam competition hapdeng u MLA bad u MDC. Kam donkam, ka donkam ka jingïasngewthuh jingmut. Namar lada ka don ka competition, lada u MLA u pyrshang ban leh kaba bha, une u MDC lada u don leh ka sorkar un pynwit, un khalap, u pyndonkam na ka bor jong ka sorkar. Bad kumba ngi i mynta mo, ki don ki MDC kiba ka sorkar ka pynlong ïa ki ki khun khatduh. Kita ki khun khatduh jong ka sorkar MDA. Hato ym dei u MDC jong ka Mawlai, u MDC jong ka Sohryngkham, ka Mawryngkneng? Kiba ïoh lut kat kaba ki pan, kaba ki ïoh lut kaba ki kwah. Ki sa leit shu paidbah, nga u MDC nga lah ban ïa u MLA. Haba la dei khun khatduh tang lem na. Ïoh lut kin, dei ne ym dei ne. Ïa dustur ka sei lei te khun khatduh khur lut. Te namar kata ka daw, ka dei ka kamram jong ngi ba ngin leit ban pynshai sha u paidbah. Nga ïohsngew ka don ka jingong sharum shaneng. Bad nga sngew ka dei ban pynshai bapli ïa ka jingbym kot bor ban sngewthuh. Don kiba ong em, u MDC u dang lah ban pynïoh kam ïa ngi. U MLA u leh aïu? Hynrei um dei u MDC ba pynïoh kam. Ka dei ka Ranger Security and Service Organization. Ym kum u MDC. Bah Tibor u dei uwei na ki samla kiba nga ju ïeit burom bad itynnad ha ki snem kiba mynshuwa. Nga burom ïa u samla namar u lei u long uwei na ki samla ha ka jylla uba lah ban thaw kam ïa ki briew. U la leit ban pyntbit ïa katu ka lain, u la lah shisha. O ka la long ka burom namar u la lah shisha ban wanrah ban ai kam ba ai jam ïa ki briew. Bad nga ithuh bha. U long kum u para u jong nga. Hynrei haba une u samla rangbah u jam sha ka politics, ka don ka jingma kaba ap ïa kitu ki briew kiba une u samla rangbah u la ai kam ai jam. Kaba nyngkong, kaba nyngkong, kaba nyngkong ka jingma ka long ba kane ka organization kan ym lah ban trei kum ha ka por ba u ïalam. Nga la ïohsngew don bun ki ong ni ka la pher phi haba im peit shuh i bah. Kata ka dei ka jingma. Kane ka organization lehse ka lah ban khlem ha kawei ka sngi. Namar une u briew uba seng ïa ka um lah shuh ban ai por, ban aiti pateng ha kiwei kin ym lah. Namar ka sap kaba u don ka ïapher ïa kiwei kiba shu shim kumto. Kaba ar ka jingma ka long ba une u briew u la rung sha ka jylli politics, u ïakhun election, u don ha ki party. Bad lyngba ka jingdon ha ka party kaba ïalam ïa ka sorkar kaba synshar, u la kylla long, u la ïoh, ka la pynlong khun khatduh, u la ïoh lad ban nang pynkhlaiñ ïa kata ka organization. La ïoh lut kita ki department kiba outsource, la ai lut sha kane ka organization namar ka don ka jingïadei bad ka sorkar. Kaei kaban jia lada ka wan da kawei ka sorkar ha ki snem kiban wan? Kaei kaban jia? Phi mut ka sorkar ha ka snem kaban wan kan ai lad beit, kan shu outsource beit sha ka RSO sha baroh ki kam? Kaei kaban jia bapli kine ki nongtrei? Namar kata ka daw ngi hap ban long ki paidbah kiba stad. Oh, ngim dei ban shu, ngi dei ban tieng pynban, ngim dei ban ong ba ngi ïoh kam na u MDC em. Ka dei kane ka organization. Ha ka jingshah la dei ban pynleit jingmut ïa kane ka organization. Ki don bun ki jingkynthoh kiba mih ïa kane ka organization mo. Ki jingbym lah ban siew ïa ha ka por ba biang, ki jingbym lah ban siew kata ka EPF kaba la mih kot khubor. Balei ki mih? Namar une u diengba uba long nongseng jong kane ka organization u la rung sha ka jingdie politics. Ka jingkwah ka jong u ban ïakhun ïa ka election ka buh jingma ïa kane ka organization bad kine ki nongtrei. Bad khamtam haba mynta la i beit ba ka dei ka jingïoh nong ka jong ka sorkar, jong kane ka party NPP ka la kwah ban tan ïa une u samla namar ba u la ai kam ai jam bad ban nang ïarap shuh khnang ban ïoh ban jop ïa ka Mawlai. Ka NPP ka da kwah eh ban jop ïa ka Mawlai, ka kwah ban leh da kano kano ka lynti. Hynrei kynmaw kaei ka NPP ngi dei ban tip. Ngim donkam ban bakla ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ngi donkam ban sngewthuh. Ngi donkam ban sngewthuh. Hooid ngi i ba une u MDC jong ka Mawlai u la weng noh ïa lade na ka EC. Hynrei ngam tharai ba un nud ban resign na ka NPP. Ngam tharai. Kumno phin resign na ka NPP haba phi la ïoh lut ïa kine ki kam ki jam na ka sorkar MDA ba la ïoh na ka NPP. Ka la dei ka por namar kata ki paidbah ba kin peit kumta. Bishar kumta. Haba nga kren kumta kam dei ba nga bishni mo. Kam dei bishni ïa pynshai ngi. Haba ngi ong ngi kwah ïa ki jingïalang paidbah balei ba ngin sei ki nia ki jutang ba ngin pynshai pynsngewthuh. Khnang ba ki paidbah kin sngewthuh, oh pleng ka long kumta. Mynta ki la sdang mih sa kiwei kiwei ki organization. Shu buh ha ki snem kiba wan ka wan kawei ka sorkar kaba ïalam ka NPP. Kaei ban jia. Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh ba U Blei u la sei ba u la buh bynta ïa ngi ha la ka jong ka jong ka bynta. Kiba bit bad kiba don ka sap ha ka kam business ki dei ban pynleit jingmut ha ka business ka jong ki. Nai kwah ïa election. Kiba don ka sap ha kato ka liang pynleit jingmut. Kiba don ka sap ban shakri paidbah, leit sha ka kam shakri paidbah. Leit sha kaei ka bynta kaba U Blei u la khot ïa phi. Hynrei kumba ka long mynta ka jylla jong ngi, balei ka kylla? Namar ba u businessman ruh u kwah ban long u nongsynshar. Namar ha kata ka jingïaid lynti haba ngi pule, ha ka por ba ngi dang leit klas ngi pule ki subject kiba pher bapher. Ngi sngewthuh ba ngi pule ïa ka politics, ïa ka political theory ngi pule, nangta ngi pule ïa ki subject. Ngi sngewthuh ba ka don kata ka jingïadei hapdeng kito kiba bat ïa ka bor synshar bad kito kiba long kiba bat ïa ka spah, let's say. Lane kita ki political power holder. Ka don ka jingïadei hapdeng ki political power holder bad ki economic power holder. Kaba mut kiba bat ïa ka spah ka phew, kiba bat ïa ki kam ki jam, ki industrialist, ki don ka jingïadei bad ka sorkar. Teng teng ka sorkar ka thaw ïa ki policy ba la influence da ki industrialist. Kata ka don. Hynrei kam ju kham jia kot ba u economic power holder un dei ruh u political power holder. Hynrei ha kane ka jylla jong ngi mynta ka long kumta, dei namar kata ka daw u juh u briew u synshar, u juh u briew u thaw ïa ka policy na bynta ïa lade, ym dei na bynta u paidbah. Dei namar kata ka daw ngi kum ka Voice of the People Party, haba ngi seng ïa ka Voice of the People Party, ngi khlem seng tang ban ïaleh election, ngan ong ïa phi. Ngi seng ba ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Nangta ngi seng ban hikai ïa u paidbah ba u paidbah un don ïa kata ka jingsngewthuh ha ka jingïadei ka jong u bad ka synshar ka khadar. Khnang ba ma ngi ruh ngin ym lah ban pynbieit ïa u paidbah. U paidbah u dei ban long uba la pynbiang lane u la pynkup bor, la equip ïa u paidbah da kata ka jingstad ba un sngewthuh, khnang ba haba u leit ban jied na mihkhmat u leit da ka jingstad, da ka jingshemphang. Ym don mano mano ba lah ban shukor ïa u paidbah. Kata ka dei kaba ngi kwah. Kata ka dei kaba ngi thrang.